Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ne ka HITO ha ka 6 tarik Ïaïong ka la rakhe ka jingdap shisnem ba pura jong ka ha ka jingïaid lynti jong ka ban shakri ïa ki paidbah bad ïa ka jaitbynriew ha kiba bun ki liang. Ïa kane ka jingrakhe la pynlong ha ka ïing shnong jong ka Jaiaw Shyiap Lympyrlon ha kaba u Syiem ka Hima Mylliem, u Pa'ïem Ainam, u la long kum u kongsan ha ka jingdon lang ki nongïalam ka seng, ki dkhot bad ki nongshah khot sngewbha ha kane ka program. Kum ban pynkynmaw hangne ba ïa ka HITO la seng ha ka 3 tarik Ïaïong jong u snem 2021 ba la dep. Sngewbha ban ïathuh kti kum ka jingmynsiem ka jingburom ïa kine ki paia ki nongseng jong ka seng HITO. Ai khmat sha kata ka jingsynshar tynrai ban pynkhlieh im biang lane ban pynim pyndait pynsah ïa kata ka jingsynshar tynrai kiba la suit leit shor naduh ki longshuwa manshuwa, ba la pynshet ha ki syiem, ki daloi, ki rangbah shnong, ki sordar shnong bad kumta ter ter. Te da ki jylla jong ka ri India ngim ju kham ïohi ki seng kiban mih kum kine. Haba don ki jingeh jong ki paidbah, haba don ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki dei ki political parties lane ki seng saiñ pyrthei kiban mih. La ka long ka liang ka jingkiew jong ki marbam mardih, ka jingeh jong ki paidbah, ka jingleh beiñ jong ka sorkar, ki dei ki seng saiñ pyrthei. Hynrei ka jylla ka jong ngi khamtam hangne hapoh North East, hangne ka thaiñ shatei lam mihngi, ngi ïohi ba dei ki seng balang kiba mih shakhmat ban kren na ka bynta kiba bun ki jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh. Ha kine ki snem kiba la dep ngi la ïohi ruh ïa ka seng HITO hapoh ka jingïalam jong i president bad ki dei ki nongïalam, ki la shim ïa kiba bun ki mat ne ki issue kiba dei jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga sngew ba ha ka jylla ka jong ngi ki don ki snem kiba ki opposition party lane ki diang pyrshah ki don tang marwei lane ki tlot ha ka jingtreikam ka jong ki. Ba lada phi peit bha lei lei ha ka synshar ka khadar ka jong ngi hapoh ka jylla ka jong ngi, ki party ki treikam tang ha ka por election bad tang ha ka por ba long assembly. Lait nangta ki party ki ïohthiah baroh 4 snem 5 snem tip shuh. Lada ym dei ba don ki seng balang, nga tharai ki paidbah jong ngi, khamtam ki paidbah nongkyndong, ki paidbah kiba duk, ki paidbah ki samla kiba ïakynduh jingeh, ngam tip kine poi shano. Jong ka seng jong ngi ka dei ka jingïaleh pyrshah bad kane ka khlam COVID-19. Te ka jingïaid lynti jong ngi, ngi lap shibun ki mawjynthut, ki jingkawang ktieh, ki jingkynnoh, ki jingthoh, hynrei ngi kum ki nongïalam ba khlieh bad ki jingkyrshan, ki jingai buit ai bor jong ki para dkhot jong ka jaitbynriew, ngim shym la kyndon dien bad ngi da ïaid bteng ïa ka jingshakri jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kai ka sorkar jylla ban leit shiliang khmat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. To phi ïai pynkhreh, to long kiba la khreh ba ngin ïakhun, ba ngin ïa dawa noh la ka jong ka jylla, khnang ba ngin ïoh ban ïakren beiñ ïa ka Instrument of Accession kaba la ïadep ïasoi naduh ki snem kiba la ïaid, naduh ka por jong u Bah Philip Syiem. To kata ka dei ka kyrwoh kaba shai sha ka ri bad ka jaitbynriew ban im ka pateng, ban im ka lawei. Ngi ki long ki bynta, long ki long bynta. Ngin theh ka snam lada ka jaitbynriew ka dawa, ngin rah ki tiar. Kata ka jingrah tiar ka dei da u khulom. Bad lada ka dawa shisha ka jaitbynriew, ngin rah shisha ïa ka wait ka stieh tang na bynta ban im ka pateng ka ban wan.